huan menteri kabinet jongka sorkar jela kan second doa ketayo banwan ban yakran ban shimrai halor ka samai terekam ki arteli ki district council ka KHADC ban CHADC ki badang don kam ban pencalan sah katu kene penai kat bah empat la ban penbit pembiang ya kerukom penbit temai ya ki constituency ka terlong kubol balio lum kaya tho pakatnat district council affairs kan sawanra ya kene kemat agak cingelang jongka kunhun menteri bat ensashim ya karai ban pencalan biang sakat tu kene penai tat hadu ban dapen krek ya ki tup keteng ki nong tebut kat kum ki constituency ki bala penbit temai bat nakal yang ulat kejela usngodai ban pencalan ya kapor ba menta jongka KHADC bat ke CHADC bat jongki dikot jongka nakabenta kapor kabah dru benai bat katai keterekam nadu ka santarik unai luar arja apsau ban penla ban penlong ya ki election syakari kasi bat Jante Hills Autonomous District Council apo kani kapo katno upai ba kabri unyotrep hagilum kasi bat Jantia ulang a upisa haba upet ya kejinglong jingman jong kesencha kadat hakacerla kamtam habala pencalan biang ya kasam metrekam jongki arteli ki district council sahendru benai bun kila kendet bat lengo don ki blak nom ban don ru ki basngu bitar ya ka jingla keput bat le don bor jong ka sarkar ka bala lam khmat da ka NPP a district council bat state government kan ni ka jingle kam dei ka basu cher khat hanrai ka dei hi ka boik po ban pentranya ka VPP da ka jingmut bala da penslam ya election upra unduk borno baik ba undak ya kacing dei bat ka VPP bat ki high level kin sen chal don bor jung nom ka chala hanre ka cing a ya ki daw ki bom don nong rem lani kata ka delimination community bat ka cing pen kre ban penlong ya election kan omla shup bandang pen biet bat syukur ya pada balastad bat yu ilot ya ka ai ke balaja nomor kata kumba upai ba ula pen pulom ya ka cing temu cengki ha ka pi election kumcu ru sempat ya kecing la bom senyo jongki ya ka hok jong upai ba wat la ki pencelan wat la ki penthami ni persang daki boj ro hanrei wei ba ki pai ba kelas kham ha upra kin om ken riak no wat no ung wat la da election ka long ha kanu kon port kat kini aka ki bak sarkar ka le ninget kham upai ba onom klat ya kecing la pom hok kacing peran kambikla kacing peran kambakla ya kapor kacing pensuraka ya kepisah pepa bat kiwe kikam kiba pentranya kecela berkawai ingat ru ba upai ba onum paidien ya ka VPP ni ya ka hasitang lenti hendrai un ai ga cingkersan kebak kham klan syusyu kat banang mi isngi kumba kin nong yalam ka VPP kila krensyai ka parti kan om sekela ya ba kumta pai ba ru udon kam ban ai ya ka cincenia kapapura ha upra kasorkar kabam don cingau nak mentah uluk lak rai kabap pen cingmut tang nak kabanta ngecing mentoi ki halaban kan le baki kam ki ban pencot pencenca dapat pembitar ya opai ba dakane ka cingle kan kerto kala syaki parti bat ki nom hikmat ka congki ki badan mentah ka bor bat kane ka cingkencu congki ya ka bor upai ba kan sapen kut ya ka ayom congki aka kam sanhima sima kat bana mi isni ki pai ba ki bom pachania ya ka VPP ru mentah ki lasdang ban snotho deng kata ka por ki nong rem jong ka VPP ki la nang suthiet shu ki kam jong ki kwan mentoi ki la nang pau pat ka ching chania jong ki pai ba ka la nang skam ka ching pencelan ka nang pen kelang shu ya ka jing dom jong opai ba pat nyim artatin bat nom kala hanrai un ai ka cubab ka babiang tam habaro arteli ki election kata ka Khasi Hill Autonomous District Council maka Jante Hill Autonomous District Council yakini ki kentien la tho da uri sebam changpliang lang bang ka Facebook page akau ko chung u badai ru wei ni ki dikhat changa Voice of the People Party